Kublai ya pi baro ke biju snap ya ke jengkren ke jonga na kapor si kapor kapang kren ke bangawara akan kapor hakarukom jong ke jing slok kalong hakabiadai bat kane kapang bat kata kalong kamlong kabadai ban kren ban ye ki breu jong play kamlong kabadai ban kren ban ye ki breu jong play ki parabangai be ki paralok ki bios ngawi kane ki jingkren ngimdai ban kren ban yano yanoru ngimdai ban kren ban layano yanoru ngimlong hi ban kren ban lakalong ya ublai ula thau ya ka beneng ya ka perthai ya ka khando bi ki ai baro yangi ya ki mat bat ki musim ki jom bat ya ki ai baro kamlong ka badai yangi ban kren ban ya ublai wa em mat bo shisha namar ublai yo sngo uyo i ya ka ai ki bangi kren bat u ai nong pat haka chik em chonga ko chongi haka chik em chong bi to ki bakren ban yu kala banwan ra ya ke jing kala banwan ra pat ya ke jing snosi ya ke jing em ke choki ngem dai ban kren ban ngem dai ban kren ban nyau ban ya lau chong play nong thau chongi kum chu ru kam dai yang iban kren ban yano yano ngem dai ban kren ban ji ki para breu lane yano yano kam tam ya ki breu ki chong uplay ngem dai ban kren ban ya ki breu ki bat rei bat ki bat le ai na ka banta ka buram ka chong uplay ladang idon kanu ka bangi don kaman ai ching mot ya ki ladang is ngau dai ban ai ching mot ladang yu i yano yano ki breu ki chong uplay ka bangi kwa ban ai ching mot ya ki katakan kampiang yangi bingin ai ching mot ya ki Tahan rai ladang yam ngau dai ban ai ching mot ka bah yangi ban nom kren ban ya ka ai ka bagi kren ka bagi le kam tam ab gile ya ka ai na ka banta ka buram bat na ka banta uta ubolong nong pen im jongki ka chulong ka rukom ka jongi kum ki breu bangi chus ngau tanat ban kren ban ya ki wai pat is ngau tanat ban kren ban ban kren kho ban kan tho bat kum ta ter kelam da perkhat kata kan kata kumno ya ki wai pat katakan kata kumno ya gitu ki bayo sngo ya kata ka jingkren jongki katakan kata kumno ya ki wai bat kumno pat kan kata kelawat ya ladiru bunsin yang perkhat ya kata kumno kan kata kelawat ya ladiru ka ba kham sngo si kalong baga jingkren ban ka chia wat ye ki shakri ki jong play wat ye ki shakri ki jong play lane ki breu ki jong play laha kanu ka kam bagi trai ni ki le khlam da pen shong nong rim ne wat ye ki jing shisha laga dai na em man kren ban ye ki laga dai na em yang ban kren ban kumta man kren sneu ye ki kumta khlam da wat ye ki jing shisha khlam da wat ye ka tan rai ni kena laga kena ni kren ban laga kren ban lau blay ubaki ki shakri usngau si lane ubitar ya ke jengkren banjoki di kelam perkhat ya katar atau ublay yo bangi ni shakri ublay yo baki taki breu ke jong ublay ki trai ki shakli ki arab ki alap ki trai mans ngobha bat ki le ikan ono kakam ka badai na butaban kan teu ko buram jong ublay ban lai isnai ki wai bat kum ta ter ngem perkhat la kata ka kam ga bagi ki trai kadai ke bau ublay uyo i bar usyam ngobha kadai kalong kabenta ka bang kuha ban kren kum ke jing slok na mar ka ni ke chuchia ki ni ki jungi ta ladangim sngo tanat yaki kadai kalong ke jing slok kum ke jing slok ka barit ke jonga ladangim sngo tanat yaki ladangim sngo ya hap
kabah man shu ai ching mot yaki te henrai la dengim ai ching mot ru la dengim yo lat ban ai ching mot kabah ba shu ngap shua dawat ya katan rai dawat ya ki ching shisha bat sakawai pat ka bangi don kam kalong bangi dai ban shania au blai uban bishar ya kata udai ublai kan uban bishar balai ingin bishar mangi para brio utrai chung Jesus Christ no pen imba ye chung lo chu hikai kata bangim dai ban bishar mangi para brio wa wat bishar ba on om bishar ya pi balai nga ngan ha ban la cha bishar ka chung play tang mang ban ta bangai bishar ki wei pat namar kata ladanga ngas ngau dei banga ngan nam dei ban poise ka chung bishar ka chung play no ta chunga ngaru nga dei ban nam bishar ki wei pat ngan IT ban ngan shania ya kata hu play ken ban bishar la kata ka chung le chung u ka badai la ne ka bom dei la kata ka ai ka bom le ka dei ka ba bha la ne ka bom bha kadai ka badai la ne ka bom dei ublai kan ban bishar kata kadon ka sni ka boblai so bishar ya ka perthai ka hok namar kata kamlong yang iban ya bishar para brio la ngi bishar ya ki wei ka ba ma kalong bala dak ta jing bishar cumi kalong ka babakla bat kam dei pat kum ta ka mangi kran man ngi bishar ki wei on sa bishar pat yang iru dau trai bodon ka bor halor ki eke bar bat kata kalong kecing cia bat kan long pat kecing cia ka besausi yang i la dau blain bishar halor chung namar kata ka bah yang i banam keren ban bat bangin nam iban nya no lan we kena sneu kum ne bat kum tai kidon ka tu kan ki benta kum kecing yaslop akan ka por ka baning kong kalong ka banga kwa banik ban ra akan ka por akabe dai ba ka phang jom ka ching kran ban yi ki wei kam tam ki briu jong play ka long kan ni ka baning kong kalong ba ka ching kran ban yi ki wei ka ching kran ban yi ki wei kam tam ki shakri ki jong tra ka long ka ba pen ngau si om tang ya ki henrai wat yo blai hi mdai ba pen ngau si la ding kran ban yi ki wei ki nang tray laga kam ki pendap laga jing khot ka jong blai ki be alap ki badwai ki dwai bat kum ta ter ki bo blai khot daga jing tho bagin tho na ka bata long ka khu bor ki wei ki badwai bat kum ta ter la ding kran ban ya ki umdai ba pen so si ta ya ki henrai ka pen so si wat yo blai hi namar dai ma u bola khot bat dai ma u ubala chet yaki ban train na kabanta ka jikthmo go bakar pang chung dai na ta ka daw bau trai ubau blai chung hi hagak tien ka ba kho chung ulak ran ta ka ba ong wat kta yaki blas le chung bat wat pen sneu yaki nong ye thul pa ki chung snap utrai wo wat kta yaki blas le chung don't touch my anointed wat kata yaki blas le chonga bat wat pen sneu yaki nong ye thul pa ki chonga ka kitab sam ka bishis pa san ka khot ka khat san ka kren ye kata ublaim sngo bha bat namar kata ula kren aga ten ka khu chu wat kata yaki blas le ki chong trai bat wat pen sneu yek shakri ki jong ugi nong ye thul pa ki jong balai ka long ta namar uta bakta yaki ong ka tien ki jong play ukta i breu khmat jong ki breu ki jong play ki don haga jing yo i bat ki don haga kti bat ka bor ka jong play budon bor par namar kata lada mano ki kran ban yaki lada mano bakta yaki kalong baki kta i breu khmat jong ka kitab sekhraya kal nong ba ar khot ba pra ka kren ye kan he bau ta bakta yaki Israel bakta yaki shagri ki jong play ki bakta yaki breu ki jong play yaki bangat ki jong play
kalong ko makta i breu kmat jong blay ubadan bor baro namar kata kalong kan ke badai yang i ba ka cika bangin keren banyak i don kam ban yit yalade ban pai salade yo idang bon ki jing duna halade ki wai ki lala ban trai kat tu kom tu ko mangi i laga chong ka jing khot ka jong blay hari manga pat kan yalade ngalale ayu na ko bata chong ta ubala yap na ko bata chong alo chaka ding puna ubala IT laga jing imna bata pun imenga ki wai ki la trai laga jing khot ka jong blay hari manga ka don kam man yit yalade cika bangin yit ki wai man keren banyak ki wai don kam man yit yalade man keren yalade ngalale ayu na ko bata utrai ula ai laga jing im ngal ai ayu na ko bata chong ki wai ki la ko ngu ye jing khot jong blay ki la le trai laga kam abo blay khot ban yalap ki la yalap abo blay lo ai ke saban tuai ki bapang ki la tuai bat kum ta ter ki ba tho ki la tho ki ba yalap ki ba le ki kam ba bha kam isnai ki wai manga yala de man mangi ke yala de shmat man ya kam man kali langi la le ai ne am bat ka dei ban man yang ban yet yala de ka benta ka ba ar jong jing slok bat me ka por ka long baga jing kran ban ye ki breu ki jong blay kawan ra ye ka ai ka bom snotanat ki para lok ki be ki jong out ra ki para bangai be ta ka jing snok khia kran ye ka ni baga jing kran ban ye ki breu ki jong blay kawan ra ye ka ai ka bom snotanat bat kawan ra bat ye ka jing chia ka bas snosi ni yu ina ka tien ka jong blay abangi pule na ka tien ka jong blay ni yu ki ni ka jing chia ni kan ma ho bangi pat na ka kitab ka jong ka kitab ka ba ar ki siem kal nong ka ba ar ka khot ka ar pholai hadu ar pusan ki thu ang tu babau Elisha ulawan phai na ka tu ka wei ki jaka ka ba ulale iki kamba ka ba krau ka ba ulapan bang pat iki jong ka tu ka sinong hang tu ka ba don ka sinong ka ba ha Jericho ya thu ka tin ki jong blai la de people le ka kitab ka ba ar ki siem ka la nong ka ba ar ka de khot ka ba la dengin pule kam tu na du ka khot ka ba khat khandai ter min yu ka ni ka ching chia ba kom no Elisha ulapan baha padi ki ha kata ka sinong ka ba ki hang tam long su banti anu ulapan baha ye ka ki pad hadin bo lawan kiu nang ta ula dap le ka ka kamba ulawan kiu no nang ta ulawan phai se betel pin pat ki de khot ba ar phulai kam tu ar phulai op sau san ki don ki benta ka bi thu ni ban do la kiu no nang ta se betel kat bau dang lek hakalenti lami ki khna na sinong pat ki la kran ban yu snap long ba ki la kran ban yu ki ta ki khna nang ta na sinong bat ki la ong hu ki ong kum no kheme ubasnan khli kablong kat ni kom kran ki kalong ka ching kran iban ki ching kran ban yu shakri jong tra ai ki bachia ye kan ki ching kran jong ki kalong te ha baulo kertiang ula yo ki bat ula tem ye ki ka kertang tra te ha baulo kertiang ula yo ki bat ula tem ye ki ka kertang tra bat lami ru kai ki bachia nang ta kalong hatin bau Elisha ula tem ye ki lami artali ki dengem kan thai na khlau bat latar na ki sau pho arngot ki khna latar kita ki artali ki dengem kan thai bami na khlau latar ar pho sau ngot latar na ki sau pho arngot ki khna ya thu ka tien ka jong play nang taw la lait no sholom karmel pa nang tawon phai sa samaria kalong ka igay ki basu shir khai ban kren ban ki breu ki jong play nang ta sa ka wai pat yu naka kitab ka ban kong Samuel kala nong ka ba arpusan baro sila nong ka don ki ching thu ik ni ki ching chia ka bi dai bat ka ching kren ban ka jong Nabal yo David ubulong kum shakri jong trai laringin pule ka kala nong ka kitab ka ban kong Samuel kala nong ba arpusan ngin yu kata ban ngin yu laringi pat ni ki khot ka bi shipho ka khat wei ya ka ba Nabal komno la kren ban yo David
habo David ulapha yaki shakri ki jong u ki breu ki jong u ban lek ban ye kendo unabal blong wene ki breu spa hakata ka chaka ka bakia ki ya poi ban phet na ka ki chaka shkoi pat namar bus im sol ube yo David kila lek poi shakata ka ki chaka badale poi shakata ka chaka ka ba udan unabal breu spa David ulapha yaki breu ki jong u ban lek ban ai khublei yo ne breu badaka chuka po ban karpat lem ban ai namar baki kimya don ai halate kanu ko ba sngo ba ban ai yaki ki breu ki jong topet apagila poi huna bal kle thu ila ai khublei huna bal pat kle thu ro bukum no gila sumar gila yada gila plaj em ki jingri jing dop jong na bal habaki don kata ka chaka taka baki don maki kata ka chaka klau kata ka ri klau ta kumno ki leda ki le pat ki klam pan sneu i ya ki chingri ki chong u bat kum ta ter rai ka i ba chia ga long I pule na ka khot ka bish pho khat wei bon na bal lu thu ki ta shakri ki jong David bul ong kum no u David u long u ei bat u ei khun chese don bon ki shakri ha ni ki ki ba phat na u wei na lo kun ra u David u ei to khun chese don bon ki shakri ka ni ki ba phat na wei na lo kon rat ka lo ma kran ban yu David nang ta shu u ongum ne ngan shim ye lo khupu bat ye la ka bat ye la ka da ye ka bangala sha da ye la ki nong khaps nyu bat ai ye ki ha ki breu ye ki bangam tip ki nang no ka lo ma ching kran to met ane ki ching kran nyo ban I ban yo David ba ki breu chu o ngan shim ye lo khupu ye la ka bat ye ka da ye ka bangala sha da ban ai ki nong khaps nyu u chonga ye la ki chong ki ngala sha da ye la ki nong khaps nyu bat ai ha ki breu ki bangam tip ki nang no kalong kom kren kablong kren to met kata kren I ban bat don ki ching sngongu yu David bat ki breu chu ki ble rap pala pala yu ki lawan phai no sha David bat kle thu ye ka ai balong David ublo yo sngo ye kan de ki ching kren ban ki chung na pal lo bitar bat lo hukum ye ki bikin kieng ye lagi wait lam bat bikin laj ban le ai persya yo me ublong na pal andrei ngiyo I kum tu pengi pule ka tu ka lenong ye kan ki ching chia bakale kan do no ye ka kurim ke chung na pal ka abikir ka breu ba bha ka breu dan puram ka basu thu pada den bagale ya keren bat ki chung David kalau pun sau thu aki bapin song ba ban nam le ai ka bas neu bat kalau pun sau thu ro aki bapin nam song ai ki ni jing kran chu ngan kit manga ngan kit khli na ba ta ki ni ai song ba pinam le ke bas neu pada den kata David bapan syai ka ba chin lada pinam wan bani kendo nginam pensa weru khun sinrang jom na bal pada den kecil keren kebelan nek kamslam pada den bagala dai wan like phai no shalai jim abikel kali thu hakawi ka singi kali thu hau na bal ye ka ai ka badwa pet ulat mu ban le yu nabal habulu yas ngau ye ta katien ke jong play ki thu ba habau nabal ulo yas ngau ye kata ka do not chung u kala yap na apo chung u bat ula kala long kom umau te ka do not chung u kala yap na apo chung u bat ula kala long kom umau bat nang ta susu kai ka bachia bat ondala dap kom ba ship house ni utrai ula sha yon nabal bakum ta ula yap na kani ka chia ye ki breu ki bakran ban ye ki breu ki jong play namal kata kai ki bang ra ang ka por kalong jinga slok long bangin dai ban kran ban ki breu ki jong play
Imdai ban keren banya no ru. Bat kam tam ki breu ki jong play. Haladi shimat agajing yat lenti ki jong ha. Ngalai kendo bon ki bukum kini ki ai. Ngayu I bagi ba bon ki ba keren banya ki don ki ba keren banya ki ba keren sneo ki ba kan tha sneo. Am tip na kanu gadao. I begitu ki ba syun ki ba keren bisni hari bat kum tar ki ba keren banya ki ba berngam bat kum tar kim po hi se kicing bah ka joki. Nga khalam le ai na kum ta joki. Nga khalam le ai na kum ta joki. Ring I baka ai ka baki keren ka ai ka baki le kawan phai shaki. Kecil ke bom sau temat simji. Kecil ke ba ka ba la isen ai ka la man pai. Kido ya ki ai kicing bah kicing im joki. Kido ya ka buram ke baki deban sya. Kawan kicing cak buram kawan kicing kawan kicing sibun ki wan kicing im joki. Ada jing ka sam joki. Namar kata kai ke banga kwa ban ong kalong paling kawan ra ya kan de kalong mengayu I ba ha bangi keren banya no kawan ra kelas la de ko mengi bat kum tangi ot mo ong ketin ke jong play namar kata ka ba bangin bat I ka ba kena mengin yo ot I ka ba kan ngayu I bagi don lelai ki ba mala isen ai kala ban nga ban duai na ba ta joki nam ta gitu ki ba keren sneu palat ya ki bisu keren sneu lentar ba Hari I baga don kicing cia. Kabang la isen ai kala ban ngahap penduai ru na bata joki. Namar kata kum ki khun ki jong play ni dei ban long kicing shai. Nim dei ban long kicing dum. Nim dei ban long ka mau chun thot ya no. Ban nim dei ru ban long ka dau kicing chun thot ya no. Kum ki khun u play ni dei ban long kicing shai. Kata ka long hakik tien ki bangi keren. Bat akayat ka yang ka paman ka sni. Bat ka bangin yet ru ila dia. Bat bangin duai ru bau blai ni rap. Bangin la ban em kat kum kamon ke jong. Nang ta susu ni don kaman duai ru na ka banta kisyakri ke jong trai. Ngin duai na ka banta kisyakri ke jong trai ki batrai na ka banta trai. Ki don bon kisyakri ke jong trai ki batrai ki commission. Ki mission worker, ki missionary, ki bialap, ki batha, ki baduai, ki bapang, ki bistom bat kum tar. Duai la ki dai ki bah pok balang la chong. Ki badon ha pok la ka chong I balang ka balang la chong ka pengiton. La ne ki badon ha ki wei ki chaka ki wei ki balang ki badon ha ka lang ka ri ba ka perthai. La dengi le kum ta. Om tang ba ka pen khlan ye ki tu ki syakri ki jong play. Om tang ba ka pen khlan ye ki wei. Henry ka chinget chong I kanang khlan. Kat banginang duai na ka ta ki wei. Katang inang klan ya la de inang tai la ke jingat inang tai ke jinglong musim la chong ke jingat chingi kan nang klan ban ngin nang san ha ke jinglong ching im ba kan jam sim ngin nang san ha ke jinga dai baru play inang san ro ke jinglong ching im ba kan jam sim inang la man shakri shadham yo try bat bau play yai panon kamingi ha kan ono ko benta ka bau play u ibet ban panon kamingi inang la ban long shakri ki balar kam ku jong try bat kin long shakri ki ba don bor ki ba kan sai ki ba dap dung mun sim bat ki nang la ban le ai nak benta ban long ko burom yu play ban long ka chingker kui ki wei bat ban long ru ko burom yu play ngin long ka chingker kui ki wei ngin nam chia long ban long ka chingtem ki wei an ra ngin long ka chingker kui ki wei bat kham tam kan long ka burom yu play kan long ka burom yu try chumi Jesus Christ burom no pun be e chumi u play un ker khu nak benta ka burom chu amen